Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Lada onya page haki entertainment unong shna ya kita ki entertainment ulabu haki benta ba uban ak haki horror karakter jumap lada deiken tenishin rang uban shim ya kita ki benta ubam na phang kumjuru hapo iran mentaru kalong tek kom haki horror movie hi hapo iran jumap penyiap na phang bet lada deiken tenishin rang ki jusya penyabet klem jingisen ladai kenthe nishin rangro kin hap hakaju hi ka apot hakabaya dei batkan ni ka jingyong snam kawe na ki reports layathu ba kawe ka kali ka ba pen herstad bha haring kat ke jing pen me ya ki lai ki ba thaba bha ka tei ka kali kala pen herstad bech syapang badon kinong yakhi bat ka tei ka kali kala keriyu napang ye kinong yakhi hapdeng katei ka jingyu jong katei ka kali napdeng upaj ba nong yakhi iwe napdeng jongki ilaya phasyen bat laingut napdeng jongki kilamen saujur hapdeng katei ka jing sya yu ben ha katei ka kali ngin sia kadu haki we pat ki update stay tuned guys.